Dang ha kine ki khyndiat taïew ba la dep, ngi la buit dien bha ïa kawei ka jingjia ha Manchester Crown Court, kaba la pynmih ruh ïa kawei ka jingjia kaba sngewtriem. Bad mynta ka sngi na ka liang ka court ka la ai ka jingbishar bad lap ïa ki kam pyntriem jong kawei ka Lucy Letby, kaba dei ka nurse kaba shaniah ba kan peit bad khmih ïa ki khyllung ha kawei ka hospital kaba la tip kum ka Countess of Chester Hospital. Ïa ka Letby la shem ruh ba ki kam pyntriem jong ka ym dei tang shisien, hynrei ka la pynïap haduh hynñiew ngut ki mynsiem bad thmu ruh sa kumba ar ngut, ha kaba kitei kiba shah pynïap ki dei tang ki khyllung kiba don ha ka jaka peit bad khmih ha ka por ba ka trei ha neonatal unit. Kiba ha ïing ha sem jong kitei ki khyllung ki la ïam pait dohnud halor katei ka jingjia bad pynpaw ruh ba ym don shuh ka hok ban map ïa katei ka nurse kaba la leh kat katei ka kam pyntriem pyrshah ïa ki khyllung khynnah. To ngin ïa peit bniah ïa kane ka khubor kaba lam sha kane ka jingjia. Katei ka kam pyntriem jong ka Lucy Letby ka la paw pyrthei ruh hadien katto katne snem. To ngin phai shuh shuh sha kane ka kam pyntriem jong katei ka nurse. Ka khana jong kane ka kam pyntriem bad katei ka nurse kaba la shah kem noh hadien kumba lai snem ba ka la leh ïa katei ka kam pyntriem ka la sdang. Bad ha ka jingtohkit ïa ka la lap ïa ki sakhi bad ki sabut ba ka la leh ïa kitei ki kam pyntriem, ba kynthup ruh ïa ki khyllung, ki kot hospital, ka diary ba la thoh ruh da ki jingthoh kiba triem. Bad kumjuh ruh ka card sngewlem ïa ki kmie ki kpa jong iwei na ki khyllung ba ka la pynïap. Shuh shuh ha ka baroh ki jingbishar ïa katei ka nurse, la sakhi ruh ïa ka dur khmat kaba ïam rem jong ka, kaba ka kam kaba trei bad ka jinglong ryngkat ki kam pyntriem kim ïahap satia. Na ka liang ka ïing bishar ka la pynpaw pyrthei ruh ïa ka jingstad jong ka ha ka liang ka lain medical kaba la lam sha kane ka jingjia kaba sngewtriem, kaba long ruh kum ka atiar ban leh ïa ki kam pyntriem bad ka jingpyrshang jong ka ban ïada bad len ïa ki jingthmu jong ka. Ka pynpaw ba u ksuid u lah ban thombor ha kano ka por kaba ngim khlem poi pyrkhat. Ka jingong kaba ong wat bishar ïa ka kot na ka dur jong ka, ka la paw pyrthei ha katei ka nurse kaba ka dur khmat jong ka kam ïahap bad ka kam kaba leh. To mynta ngi ïa peit bad phai shuh shuh sha kane ka kam pyntriem jong kane ka nurse. Kane ka kam pyntriem bad ka jingleh jong ka Letby kaba la wanrah ka jingbitar kaba jur bad ka bym lah ngeit ruh ha juh ka por, kaba la poi ruh shaduh ki bor pynïaid jong katei ka hospital. Ka kaiphod ba la ïoh lum ka la ïathuh ruh ba ki doktor na katei ka hospital ki la ju pynsngew ïa ka jingkiew jong ka ïap ki khyllung ha neonatal unit, ha kaba kum kitei ki jingjia ki shait jia man ba ka Letby ka don ha ka duty. Hynrei kaba kyndit ka long ba ki bor bahalor bad ki bor pynïaid jong katei ka hospital kim shym la shim khia ïa katei ka kam, bad kaba eh ban sngewthuh ba katei ka nurse ka ïoh beit ban trei ha katei ka hospital wat hadien ba pynsngew ïa ki kam sniew jong ka, kaba lah ruh ban dang wanrah shuh shuh ki jingma kiba khraw ïa katei ka hospital na ka jingïap ki khyllung. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato balei kim shim khia naduh mynshuwa ban ïada na ki jingïap ki mynsiem? Halor katei ka jingjia, na liang ka sorkar ka la pynlong ka jingtohkit kaba laitluid ban lap ïa ka daw tynrai jong katei ka kam pyntriem bad khamtam ba ki bor pynïaid jong katei ka hospital kumno kin shim khia ïa katei ka kam. Ha kum kane ka por ka jingtohkit ka long kaba kongsan, kumba ki paidbah ki shaniah ha ki hospital ban ïoh ïa ka jingsumar bad khamtam ban long ruh kumba jingmaham ba kum kitei ki jingjia kim dei shuh ban dang jia nangne shakhmat.